Shubor nakaslem jong unongsan Hima. General Secretary ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Manuel Badwar. Habagran bakinong thok khubor halor kijingmi kijing persha halor ulumpong deng. Uloong bakilong shwa jongi kinget baka jingdon jing em kadei hakilum kiwa. Bat karoy kapar ka Donkam. Hynrei kam day pat bakan dakta ya kami Mariang. Dak ba pensyai baka kampen roy kam day tang ha kayo kakot. Hynrei kadei ru kabakordor ha ka jing im jong man la wei po wei brio. Habayade baka jing yakhi jong ka kanhon Green Tech Foundation balalam khmat da u chairman uba HB Nonglang. Banweng no ya ka project bantay ya ka 5-star hotel and spa hapo ka dawlan nong lumpong deng. Uba Manuel uloong baka jing yakhi jong ka kanhon Green Tech kamday ka bakimi da ka jing shongshit. Hynrei kimi da ka jing thumu ban penne pensa ya ki sintiu ki skot bat ki jing thung jing tep ki badan hapo ka tay ka dawlan nong. Bat ong ru baka jing persya katay ka kanhon kaday ka basyong nong rimha. Ha kabayde baka jing pensyay u Conrad halor katay ka mat. Uba Manuel uloong ba kam syong nong rim hei ru em. Bat ong bakat kum ka jing lap na ka RTI ru lapan syay ba kandon ka jing tay yaki cafe ne ki dukan sya hapo katay ka dawlan nong. Hynrei klem ong ne ban thok pat bakan long tang ka basyutay tang shipor. Ulaban rap ru ba umintri rang ba u khen sting ya ki jing dawa ne ki jing persya ka Green Tech. Bat ong ba khen snap ya ka jing internet ka may Mariang ka bakatay ka dawlan nong kadon. Ulaban rap da ka ong ba ka jila ka Donkam ya ka roy kapar. Hynrei day pat ban ratlut ya ka jing internet ka dawlan nong lumpong deng. Na ka benta ka jing yo nong ne ban penlong ka jakayo. Kat ka jing sutu jong ngasimet ken kini kalong mo. Masyu no honorable CM dungi. Ho ay ngam ba ka development Donkam mo. Development lanol Donkam. But the development hakano kapur kamde at the cost of environmental degradation. I mean, kinong long shwa jungi ma ki ju ong mai ba kaspa kapau ka dan haki klau ki petap ru de kaspa kapau ka tam de ba ong ta kinong long shwa thai kapur mental ki deng ya ni ki besh pangta that the wealth of a nation lies in the environment that we retain. The habangi abe ka development normally ka development kamde tang ke economic development de kade ka quality of life kade ka work life balance masyu ongno sya kade ni kata ke bro khai but ka jing bahai jong ka jing kentiu jong ka jai benrio kamde e tamun ong sya be ka spa pho kade ru ban be e kata ka jing bahai khai jing im jong kibdio kebening kong kata kebening kong takadaw babanopor hi pelada phis ngap ha ki kran ki bresh phang ka health ki kran ki bresh phang pulik puthi kita di ki ba long no ki cornerstone jong jing em ma ki ba ki mau nong rim ma jing telada ni u konat manakani menden ma bu penmi ya tu ka jing pensuthu yu pinapet ba uong ba kilayo kata ka kilayo ataka CTO bagi CTE mah deh consent to establish but consent to operate to CTE CTO CTE ngatai telada pis pej bahang kadi ke pollution department sisa yang berdewan air tu dia kajing pesuthu jung Green Tech bat kinomi khmat dengan Green Tech nak kentam ngai iba kasyong nong rin bahaya kan naman ba at the end of the day maki kimi syakman kidan dak ta jing sutu ma baka development hi kala banwan kadai banwan taban not at the cost of manchu ong ba ong manek and environmental degradation kan tina try nga bukan dapat bukan instinct kan ya ta ki kumbu honorable CM yang state na try nga wala di man kamong serious niyan kan man should brush it aside man should hand it back kani kamde jing e kapamla no namang ba ngay ba to ba ki ba pin la di ki ba ki file RTI na makla de ka Green Tech itu document long very clear no to be on clause number 4 ka sub clause something D ni be patay mai ba tetangnya ko tu ko patay yung hang tu kita ada thok bahai te clearly ne bakin establish
Iki cafes bakin establish iki kam thok bakalong temporary in nature to lada kadesh makana ka belum temporary in nature ro dai ada fipet pad itu ka island mo mo ono itu ka dolen nong itu ka dolen nong ka iki ka ba let's say ko mo ono ki migratory birds ki bon ba ki balet ang tu wadangi dang ret mensuar ni apoi ba hi si ti than UCC than si ni yu i ba hi pa por le bang piknik ki lu ki dan ba ta ki ka long ka jaka ka ba ka long kala long rich ba te in terms of iki mensuar from an environmental point of view and so one of the different types of species will definitely exist there katuka flora and fauna jong katuka shnong ru kadang long very pristine ada kamlong wajan ru kan te green tech haba kami syakmat kami dia bukan syumi taman syet ma kami wada kajing sutho nai tikitu kinomi kman jong green tech kita ong ba hi ba imde ba syukam ki imde ba ada ngipet pat kajing jumpa jong konran bo batai tu masmo ba ka kam song nong rem e ta tina thai nga mdei e ba thai ki khasi ne ban shu ono ni ki nong song snong ni long against the development ka de ban wan tamba at what cost ke tu ga jing khen lu padran de at what cost ke there's a social cost, there's an environmental cost, there's it's not always on economics ne piso tu kam dei bishu khen kita mat pisa then there's a cost of livelihood and there's a cost of a lot of other things kabal along interrelated mo ta ngi pet de ta pa chu ono that public costing perspective also ka de bandan ke thang tu ha ki ai tu wada pollution control board um tip kala asishan yang kata permission deh kata teh ketip tong makihi ke CTE ne ke di mana dia andai kasyong nong rim ha bang green tech na thai ka di manya de hi shakmat kam de man aili kam de man ailan namar bateng teng ngai i ba ka development po not easy bro ko mo most times can the problem is ke India kala develop ham deh economically ke India kala ham rusma bane bakalong shithouse na min shwaru we're already a $4 trillion economy deh the fipet ke India bro away te ni so thu bakatu ka jing ruspa jong ka sarkar pedeng kala nang kiu shakma katu ka de na po obviously she seen bakabol kala rule te kalong ka snowballing effect kala nang kiu te kala nang kaspak la kala nang kiu to obviously kini ki state kum kami halia ka de ban yo 0.63% nam kalanga of the total apportionment yo ka pisar ba dem ron na pedeng kala adi kala bon ba buat na sarkar ni halia ru kala de ban yo bon te ukona upa man penangkam kita pisar kum kawan ke tu upa man peni ba ke ba develop ba ka tu kom ndai habakut pan udiban balance ka development diban chu ong machuan chu play bet kat balap man chu bulos bet tam man chu benefit tam kinian no takam na man long ngidam kam man ke tourism kam ngam dan denial de kata mo namar bahadu mentar ki on gibriu gedam dan nak bahan riu hajar tadi jing thia to chu ken ya barok hot kini hotel ke Hynrei kajing dan kam mentar ba habak ki project ban kam ba arfu arlak arfu lailak turis ka sistem telada fipet mo taman lo telada kijing thia iduna te office tourist ki numyo kamna te ka kiudor kami am tai te ka to ko homestay kum bo ong kana ka dei ka project ka ba biang ki di mania ya chu hi shakman but habakut pan ngasuthu bang idan kam ki different levels of tourist infrastructure dei kita ki 5-star hotels ki 7-star whatever it is ki bakwa dei ki basic hotels na tama kam dei pat ken hadu ban ong ba kam dei pat en ban ong ba pin chu bulus to tap ik barok khati namar katu ga jing internet jong ka the ka umyam lek mak mun chu ong na ka pung umyam ga the ka jing internet jong ka tu ga chaka ham tu barok khaju ga de namar ba kidon kitu kidan ki sim kidan ki diem kidan ki banshu ong na kalong kadang lang khuat ne nanta phin convert di katu tang banshu ong ban yo commercial value ba phin kala no i katu ban kan kala long yo kum balong ki sting lai i kum banshu ong no le bisha karan ni kidan ki jaka ro ki pa let's say kala long
commercialize siya papalat kan. Tingin kalau ada benar tu ka balance kan, ada mensutu kan ka balance mo ra akan mo ko. Ni di man pun ki kamla ta benar ada expense ba ong bangin dilut patai ke ika ko jinglong kenti jong ka khasi long ka jinglong khasi jong ni kan. Machu dia pat ya ka environment machu dia pat ya ka flora and fauna kum tu ta ngaru ma na try nga scam jingmut ni man ong ba ni dia man condemn ni tu jing kren ko na try nga u kham ai ka ta clarity ka ba kham bon ka tu jing pensutu jing mening ta kam shong nia le la ka de ka chaka ka ba kisim kile hair but kile migratory birds mah ki bawan portelang na po sen na ru na shan China ye ki wan ki hair la da ki wan ki sa ham tu lai sau nai man hair na ki jing khiat na station ki lom makasang ne mak lom Himalaya mo so ma tilada la ka de sha ka kum kita ki baca kata temporary shelter menangkam li hi balai pin dalit room hi tes tu menangkam hi balai room ro ile bakan long tu kan temporary there's no such thing as temporary pin khap iu ukana lu om kindan festival kindan kita pinan kam li balai festival tu lu le festival le awards le le jaka ki bala don lupa kan pinan kam create extra infrastructure ti kata bro kan war jaka ki baham lo safe kan but don wallet kan jaka ka kala long sensitive lupa deh jaka wala long sensitive lupa ngatai makihi ba penmi itu ka ahan deh ketua water EU policy jongki ketua ba harut kiwa harut jongki pung ki kade bandan sampho mitana spa mitana ke mla man le te makihi basnai ka ai makihi ba penken te mla long ge ta ke te kata te athai ula shu dah rablot spa palat ke ngamtip ke details nampak page bah ta besulong no kat ke jing yo snow na kan news ba pher ban na kan ka kor kebuat mah bah kalayat maka atha ke green tech lalong very detail teh ke jing suthu jungki mangatrai ngat dan kam hi nomor ba kim dei bri bet mah la dei bri la ki khna la sta ba hi ki suthu hai ke buki kwaru te ban shu ong ba un shu bundo se ki to ba na ke no